Menta ke singi pale ke santere kluper ke Nongialam ke FKJGP bus councils kila lebe jangandu ya ke shimiti hima nayang IAS Deputy Commissioner bus councils ban kerpat ya ka ban tuklar lam halor ke jingsuki jong ke company ban pentre ya ke jingkieng ha pot kinthe ha ke surang Nongstoiñ-Wahkaji bat ru ke siang rong ya ki katu kan ni ki benta jong ke surang asnong nong luai ha katai ke jinglet ya Kynduh ya ke Deputy Commissioner Nongialam ke seng kila IT ru da ke jingtho ha ke Deputy Commissioner khnang bakan le ya ke badan kam tam tagasngi na kalian ka FKJGP West Kasihil ni wan ban panjing syai ka bayade bat ka surok Nongstoiñ-Wahkaji ke Jingpynsahteng ya ki rut sany la ban ong tu kilain enta ki kiwei pat ki badai ban pendap anta katai ka surok ka badai si benta hang na po district jail tu ka jingkieng adu mentang yu i ba umdon nong tresyo katai ka surok hang tai ha mau thung per nong kenjang te bang khat kanro tu ka jingkieng ka bahe hang tu ro ki la syu i kom tu kham don syu batrai no ta ki benta hang tai ha nong liwai kim syam la pendap syu ban pendap tu ka surok ban siang ya karong tena kalian jongi ka seng ni sa ha ka jing ngo bagi pajba ki wan ban ut ban nam si ka seng ba balai ka ne ka surok ka Sahteng tena kalian jongi kom ka FKJGP West Kasihil entang ngi lawan ban pan jing pensai na ka disi ka ong ban sa simkia ban khot ya gitu ki company ki badai ban pentrai ke benta nong tai mano badai ki monitor ban pelang hang tu se kom ka peludi khnang ba pinyo ban penyat chakmat namar yu i ban dalawan ka ayom slap ki nonglej nongwan kan sathut biang kum ba hakipor ki ba menshwa namar ba yu i ba menta kamlong syu ke jingking kham tam hang ne ha jan district jail yu i tu jingking kalak karak ke ka abjingma la da ya citrok ke kan sakut kalek kawan tena kalian jongi ke sang ni dawa na ka DC ba ka de ban simkia mardor kum ka klido jong district ban ai kano ka jingtho na ka syokos nostis khnang ba kila ban pendap ha ka por ka babiang khnang bangin yo e ka surok ka babka